parlok ha kawan kong ngi so ban pan pau ka je songu yo blei trai kan rat ha ka ba sai sien pat ula pane syambiang ya phi pat kom joring i pai pai wei pe wei te komba bro pitep pi pisaki abagata ga jing mat chungi parakasi gi chungi ye ga jing e hagini si kalong sha ke ga ba ngimla ban mudur ngimla shu ban shampang namarla dar shu pekno tang hakini ki arlais nam ki baladin no ki jingja ki bashar khai ki ta ki jingja ki bakla kim jura khamja ye ki long yelo sam lani ye ki mensiem chungi parakasi gi chungi hare kini gi si ni kini por ki bamta ki long sha ki ba palat bat ni ngimnang shu ban batai te kani ki jingja ya kani ki yeng kasam ka ba bantaru kalong sha ka wei ni ki jingja ka ba ngimnang shu ban mudur ngimnang shu poi berkat ban nget bana kaleng chong pi pai ba pin yo sngew pin i aba hey